U Assistant General Executive Committee ka Khasi Students Unions, u Samla Roben, haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u la ong ba ka jingmih ka jingïania hapoh thanat ka dei namar ba uwei u heh pulit u la kren khor bad kren tohmet ïa ki dkhot ka seng hapdeng ka jingsdang jong ka jingïakren. U la ïathuh ruh ba ki dkhot ka seng ki la mut ban mih noh na kane ka jingïakren lada kim phah mih noh ïa utei u heh pulit. Don kano kano ba suspect ka jong ngi, ngim dei ki terrorist, ngim dei ba ngi lah ban ri, ngin ri shai. Ngi dei tang ki khynnah pule, ngi dei ki ba trei seng bhalang, ngi don la ka kam ka jam, ngi shim tang iwei bynta ban kumno ban tynrong ïa ka kam jaitbynriew. Ngi don la ka ïing ka sem ka ngim lah ban pait ri, ngim lah, ngim dei ki seng lehnoh ba ngin ri sha khlaw sha patam. Te da phi ngi ai ngi ong ki da phi donkam ngi khot ïa ngi. Ngi kloi ba ngin wan shakhmat ba da ha kano kano ka por. Hynrei da ka akor ka burom pat da lada ki ïa kaei ka jingïateh mynta ka sngi ki dang pynkheiñ te ngi ban sih ruh ngi ruh lehse ngin shim la kawei ka sngi jam. Te ka don ka assurance ba dei ban ym kem shuh ïa uno uno ki dkhot ka seng, kat ngi pat lah ban ïoh. Ngi base beit ïa kata, ngim lah ban interfere ïa ka investigation jong pulit. Kane ngi ong beit ïa ka, ngi kren beit ïa ka rai namar kumba ki ong kine ki arngut ki kem tang based on suspicion ground ba lehse ba da ki don hato ka jaka namar ba ka mobile location ka don hato. Ngi ong ba ngi don hato ka jaka namar ba ngi pynlong ïa ka meeting. Te obviously ka tower location kan pyni ba ngi don hato ka jaka. Te ngi lah batai shai ba lada phim lap kino kino ki sabut kiba khlaiñ, lait noh ki tower location ba phim dei ban kem kino kino ki dkhot jong ngi. Na ka liang jong ki ki ong to hynrei kin burom ïa kata hynrei ki dang ap pat ïa ki orders na jrong. Mynne ha por ba dang sdang, don uwei na ki heh pulit ba ka rukom kren ka jong u ka long kaba kham khor. Ngi wan hangne ban ïakren, ngi wan da ka akor ka burom ba phi phin kren tohmet ïa ngi, ngim lah ban shah. Te ka mih ka jingïa bad ngi la mut ban mih noh na ka jingïalang, ngi ong ba lada une u briew utu u heh pulit u dang don ha katu ka jingïalang, ngin treh re ban ïakren, ngin ïa mih noh shabar. Hadien katu pat na ka liang ki pulit ki la phah noh ïa u ba un mih noh shabar. Hadien katu pat ka long ka jingïalang. Ïa ne ki kren lo ta DPO la shah pan ma ada mula ban shisha ba kini ki arngut ki. Peit, na ka liang SDPO batai mo ba lada lap ba kine ki arngut ki samla kim don ïa kane, ma u hi un mih shakhmat ba un phla ban clarify sha ki baba ba kine kim don bynta. Hynrei ngin ïa pyrkhat ïa ground reality khyndiat mo. Kane ka nang shim investigation ka nang ïa. Hadien katu ki pulit ki hap ban file charge sheet katno bnai katno snem, ngi i hi ki kam court ki ïaid ki phew phew snem. Tharai hadien da ki ïaid hap ki dien phew phew snem hato u nang kynmaw hi ban wan clarify. Hynrei to namar ba u na ka liang jong u la pyndem ba u ong ba lada ki lap ba kine kim don ei ba un mih shakhmat, ngi ngeit ïa kata kum u rangbah briew ba un bat ïa kata ka kular jong u bad la dei ha kata ka por ba kim lap ba kham charge sheet ïa kine ki arngut samla, u un mih shakhmat ban pynshai pat ba. Nangne shakhmat ne ba dang don biang ka jingkem ïa ki. Don kano kano jingjia shah kem ki dkhot KSU. Te kane ka dei wan jia biang kajuh ha Sohra. Te kum ngi ong ba ngi pynlong ka meeting CEA ban pyrshah ïa ka CEA ha man ki district. Te ha Sohra ruh kumjuh hi ngi pynlong hapoh committee. Te hadien ka jingïathang ïa ki rules jong ki CEA, ki dkhot jong ki seng baroh ki la mih noh na katu ka jaka ba ki la wan phai. Ka don kata ka jingjia ba shah pynïaid kita ki arngut halor kata ka bynta, ngi kum ki dkhot jong ka seng ngim don kano kano ka jingtip. Bad ka jingpharep na ka liang ki bor pulit bad na ka liang kiwei kiwei ki kynhun shyrniam ba ki don kti ma ngi, kata ka long tang kaei kaei kumno ban pynjem ban pynjah burom ïa ka seng. Namar ki tip ba ngi kum ka seng ngi dei ka ban ïada ïa ka jaitbynriew ba ki kat ki dang don ka seng hi kiwei ki jaitbynriew kim lah ban wan tuklar shapoh ka ri ka jong ngi. Te dei halor tai nongrim ba kum ki wan ki pynshit da kum kita kiei kiei. Bad ki pulit ruh khlem da ïoh ïa kano kano ka sabut kaba biang ki shu kem ïa baroh ki dkhot jong ki jong ka seng. Ki hadien ba ngi la ïakren ki ong ba ngi kem namar ba ngi ïoh ban track ïa kata ka location ka jong ki namar ba ki don hangtu. Ngi batai ki pulit ba ngim shym ong, ngim shym batai ba ngim shym don hangtu. Ngi don hangtu namar ba ngi don ïa ka meeting jong la jong. Hynrei tang ba ngi don ha kata ka meeting ba ka jingjia ka don kata ka jingjia hangto kam shym mut ba phi lah ban shu pharap ïa ngi. Hato ka don kano kano ka evidence kaba long strong ba phi lah ban ong ba ki dei ma ngi. Hynrei kata na ka liang jong ki pulit ki pynshai ba em, ngi kem ïa kine ki arngut ki samla dei tang ba ki suspect ïa ki ba ki don kti. Bad ki lah ban dei tang ki kum ki witness ruh ïa kata kim lah ban batai, kin sa kat dang interrogate kin sa tip. Te ïa kata ka jingong jong ki ngim lah ban pdiang namar phi lah kem te. Phi lah pynngat te ïa ki kyndon jong ki ai. Mynta phi pyllait ïa ki kyrteng ki jong ki, phi pyllait ïa ka jaka sah jong ki, ki dei ne ei, kim dei ne ei. Mynta hato ïa ki kiwei kiwei ki hapoh, phi peit ki hapoh ba pynïap u Lurshai Hynñiewta. Hato ki pulit ki pyllait ïa ki kyrteng jong ki dkhar, katno ngut ki kem, ngi tip. Hato ki press ki tip, ngim tip katno ngut ki kem. Ïa ka mano kita ngim tip. Wat la ka don ki video footage kiei kiei ruh ngim don kano kano jingtip halor kata. Bad ka trial ka long kumno, ka ïaid haduh kano investigation ym don ba tip. Te balei haba ïa kiwei pat ki buhrieh, ïa ki dkhot jong ka seng pat ki pynpaw pyrthei. Mynta lashai lashisngi da lah bym don ka bynta, bym don kaei kaei ba ngim dei ba don kti kata ka kam. Hato ki pulit kin mih shakhmat ban ai kata ka assurance ba ym dei ma ki, ba kin clarify ki paidbah ba ym dei kita ki dkhot jong ka seng ba leh kata ka kam. Ka case jong ka court ka nang ïaid ki phew phew snem. Hadien kata hato phin dang ïa kynmaw ba phin ai kum kata clarification. Bad dei kum kine ki jingjia na ka por sha ka por ba kum ka seng ngim lah shuh ban shu ïa sngap, ban shu ïa shah kumne bad ngi hap wan ban pan jingpynshai na ka liang jong ki bor pynïaid. Na ka liang jong ki bor pynïaid nyngkong ki batai ba hooid ïa kata kyrteng jong kita ki arngut ki samla ym dei ba pyllait ma ki, kane ki pyllait napoh SP office. Te kajuh nga kwah ban kren shapoh SP office ba ki dei tang ki accused. Kim lah ban pyllait ki kyrteng jong ki. Mynta lashai sngi ka kam ka jam ka jong ki pat mano ban bah khlieh, kan bah khlieh ka sorkar lada lashai sngi kam ki lah bym don kti ma ki. Haba phi kwah ba ka investigation kan ïaid, ym donkam ban pynpaw ïa ka kyrteng jong ki. Bad sa kawei de ka long ba ki pynpaw ba ki dei ki dkhot jong ka seng. Kata ka pyni ba kum ka seng hi ka dei ka direction jong ka seng ba ngi ong ban phah pynïap ïa kita ki arngut. Hynrei kata kam long ka jingleh jong ki pulit ban batai ba ki dei ki dkhot jong ka seng, ka long kum pynthoh bria ïa ka kyrteng jong ka seng. Bad kumjuh ruh ba ngi i ba da kaba pynthoh bria ka kyrteng jong ka seng ki samla Khasi jong ngi ki don ha man ki jaka jong ki kylleng kiwei kiwei ki jylla. Te kaei kaban jia ïa ki pat da kaba pynpaw kumta. Ka jingleh jong ka pulit ka long ba kan wanrah ïa ka communal difference hapdeng ki jong ngi bad kiwei pat. Kata kiei kiei ba ngi la ïakren na ka liang jong ka pulit ki la bur ïa kata ka jingleh jong ngi ka long kaei kaei kaba bakla, ki la pynpaw kyrteng hynrei na ka liang jong ki kum ki ju leh bha hi ka blame game, ki ong ba ki kham pyllait. Nga thikna da ngi leit shapoh SP office ki ong ba ngi la tip lypa, ki press ki la tip lypa, hynrei ki press kin tip kumno lyngba da ki pulit kim dei ba ki pyllait. Te ka jingïakren mynne baroh ka long ba kam da dei kaba shong nongrim ba ki lah ban pyni kita ki sabut kiba biang ba hooid ngi don kti kiei kiei. Te na ka liang jong ngi ngi la ong beit da kaba shai nangne shakhmat da phi donkam ïa kino ki dkhot jong KSU kren ha kaba shai. Ngi kloi ban wan haba ngi kham leh ïa kano kano ka kam ngim tieng. Mynta ki leit kyndang sha ka ïing jong Ribok shiteng miet. Ribok wan mynsngi mynshuwa namar balei ngi nud ban wan, balei ngi nud ban kren namar ba ngi tip ba ngim don ei halor kane ka bynta. Ngi kham leh ïa kane ka kam. Te dei haitai nongrim ba ngi la pynsngew ïa ki bor pulit ba lada ki pulit ki dang ïai kem, shi ïai kem kumne shiteng mynmiet, shiteng miet, shiteng synñia bad pynjynjar ïa ki longïing longsem, ïa ki kmie ki kpa, pyntieng pynsmiej ïa ki baroh. Na ka liang ka seng nangne shakhmat ngim ïakren shuh. Hynrei ngi seng shim ïa kiwei kiwei ki synshar. Tang kawei mo katkum balei ka mih ka huri.